Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor new. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam tagasni. Uslap u bajur ringkat berkala air ke bajur ula linshop ya ke Tura ba ki jaka ba marjan jongka. Menta ke step ha ka ba way uding ula kelem bat penjulor ya artli ki kali ha apa babu para mar persya ya ka zenotab side. Layathu ba katay ka jinghap slap ka bajur. Kelas dang nadu kapor shi baji min stem, berkala beteng hadu kapor hendriu baji min stem. Kabala wanra ia ka jing julor hakikatu kat ni ki benta jung kasar. Halor ka jinglong jingman jung ka maryan kabala jia hakini kesngi, katanat pet maryan ke Indian Meteorological Department IMD, Meghalaya kalapenmi ia ka jing maham hakeleng ki district jung ka jilla. Ka IMD ke yuthu bakandan ka jing hap slap ka bahe ha ka jilla Meghalaya, hagi saun ni sansni banwan haringkat ke jinghap perthan bar kala air ka bastet hadu saupho la ni sanpho ke MPH ka babe hadu hendriu pho ke MPH haba pendap ya ke jing maham katnat kala maham ya ke jing khnyu jumai kabala ban mi ha ka arkhandai trik urisau kabala ban ta shu ya ke jing im ka baman kasngi hakeleng ke jilla. Ka IMD kelabatha ikinong syongsnong bakinong ki bahusiar bha namar balakmi lenti baki jingbe perthat ringkat berkila air ki babe hadu life hole ne sau ke MPH kin jaman kapor hakini kisni banwan. Kibor pernyat kila kentu ya ki pat ba ban shim ya ki lat jingyada bat ban tip ya ki jing ai jing mut shapang ka jinglong ka sun benai.